India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kumno ha kawei na ki item ba ngam ong barabor, hynrei haba ju don ba khlad ki ex MDC, ka ju don ka officially ka jingkynmaw burom. Hynrei kaba nga sngewsih ka tang ka sngi ka long ba ka kham paw ha ka item kaba ngin ïakren ïa u ex MDC jong ngi, u ex MDC ba la khlad ha ka 22 tarik bad ba la tep don burom ha ka 24 tarik. Pynpaw ïa ka jingsngewsih tang kane ka long kaei kaei kaba ym pat ju jia ha ka history jong ka District Council. Ba kumne ki legislation ba ngin klet ïa ki nongmihkhmat jong ngi kiba la mihkhmat ïa ka council ban paw lane ban reflect ha ka officially ïa kaba ngin ïoh ban ïakren na ka bynta ban pyndonkam burom haduh ïa ki nongmihkhmat. Ka long ka jingktah ka long ïa nga shimet namar ba u dei uba la represent ïa ka Sohra. Nga lyngngoh ba wat ha ka sngi ba funeral ruh nga don. Nga shisha ngam kwah ban kdew, ngam banse ban kdew namar nga ïohi ba kim shym la pynpaw ha kane ka item kaba ngin ïakren. Ba wat na ka party VPP ruh ki la ai ka jingkren ha ka sngi. Namar ba ki long ba u dei u dkhot jong ka VPP. Nga lyngngoh kumno pat ba na ka liang jong ka EC ba ki klet jong u. Kane ka long kaei kaei kaba ym pat ju jia pat ha ka history jong ka District Council ha kine ki por. Ngam tip shuh ngan ong kumno lada ngan kren ruh kan long kumba nga kren tohmet. Hynrei ngan ym kren. Nga sngewthuh ha ka jinglong nyngkong eh ka jong ki, lehse ka jingdang lung ka jong ki ka EC ki la klet ban kynmaw ïa kane ka bynta kaba kongsan kaba ym pat ju jia ha ka history. Te nga kyrpad ïa ki sngewthuh ki nongshong ba kin sngewbha ban pynrung ïa kane ka item. Ba nga kyrpad ïa u CM ban wanrah ïa ka official condolence message na ka liang ka EC, tang ba ngin ïoh ban ïakren kumba ngi ju ïaleh haba ngi ïalong ngi shong dorbar ban kynmaw burom ïa ki MDC ki jong ngi kiba la khlad. Nga kyrpad ha ka sngi ka last day jong ka session, ka sngi kaba lai, nga kyrpad ïa u CM ban wanrah ïa ka official condolence ha kane ka sngi. Bad nga kyrpad ïa ki ba kin wad kyntiew na ka office ka Pang Ïew Rangbah, da u dei Bah W Matthew Mawthaw. U la long MDC ha ka snem 1979. U dei ruh uwei na ki myntri jong ka Hima Sohra. Te nga ngam poi pyrkhat ban kren namar ba ha tu sngi nga ïohi ba u candidate jong ka party VPP na Sohra u ai jingkren ban ai ka condolence. Te nga lyngngoh kumno ïa kren. Te tang ine hi na ka liang ka jong nga, Mister Sema. Kaba ar pat nga lyngngoh ha ka sngi ba kane ka jaka kaba ju buh ïa ki electronic media ba kin shim lane ba kin cover ïa kaei ka jingïakren ka jong ngi ki dkhot ha kane ka ïing. Namar na kane ka jaka ki kamera ki jong ki ki ïoh bha ïa kaban focus ïa kaei kaba ngi ïakren. Hynrei nga lyngngoh ba kata ka sngi pat la pynkynriah ïa ki shane shajrong. Ba ngam tip kaba kumno ka dur kin ring. Nga tharai kine i kane ka khlieh. Ka khlieh jong nga kaba selen. Te, ai ïa ki ka space. Namar wat hapoh ka assembly ruh ki kamera ki don hapoh kut jong ka assembly. Ki official ba la da jied, ba la ai tla u speaker. Te kyrpad ïa ki ka long ba, ka long ba la kane ka space kaba ki ju ïoh ban cover ïa ki jingkren ki jong ki, ïa ki jong ngi ruh, ïa kino kino ki jingkren ki jong ki ïa kumba la ïoh. Ïa mynta hi nga tharai baroh ïoh na dien nga tharai ka long da shai ha. Nalor kata ka sound hangne ruh kam da clear ha. Barabor ngi ki media ki ju ud ïa ngi ki ong ba ka sound clear. Mo? Ka sound clear. Kata ka daw lada ki ïoh ban ring na jan nga tharai kan kynthut namar ki paidbah ki kwah. Ki kwah ban ïohi. Mo? Ki thrang ki ban ïohi kaei kaba kita ki MDC Khamtam ïa ki MDC ba thymmai dei, nga tharai ïa kwah ba dei. Mo, ïa ki ko social media, ïa ko ki media, ïa ko ki ïa. Kata ka daw la ki ïohi ïa ki nadien, nadien na toriak ka, ka dum sa. Ïa ka kwah ïa ka long, la ka long. Sngewbha ban ai biang ïa ki space, ba kin ïoh ban cover up ïa ki news ki. Ita, ita, bro, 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 bro.